Kawai galong yeng na kurnong rang akisnong lum kini omsning Riboy district kalayo ikilat cingirap na kunhun kisamla rang ba katam Riboy kibalatep kum kasipar long. Katai galong yeng juga kong 3 minute nong rang kalalong kawai na kilong yeng Riboy district kabalama di kaya kasyon kabakraw kacing im jongki hakaba nalor baka haban pendap say kayeng kasam kalhabru ban riban sumar say kihun ksiu kibodan na preng jongki kibodan na preng kamet kabamsyat bamkoj. Te kajungwan jungi menta ka step hane kayeng ka jongpi kalong ba tang ban ai men simi pi ane kajungwan jungi kene kunhun ka jungi kalong ba bandon kata ka men sim no senyang lem na bata ka jongpi amar ba ka kantin ko mangidon kam sibun ki samla ki bodan hang ni ka thain magi mi sakmat ngai don ka no do ka banta ikan mau ba kantin ka jungi kai ni aga ka men sim ka donot ka jungi kalong ba help the needed person if you know that they can help you back. Kabamut ba ngindon kam ban yarap ya kita kinong don kam ba kam de kalong bam de ban kibilenti ba kita ki ba yarap kinyo ban yarap kalyang pi kata kadai ka kentin ka ba ka ban penpau ya pi kum kalong ying kalong sem ka ba ikong 3 pinit nong rang idon na kanai ka ying ka ba ikit iba ya kini ki khun ki siu ki jong ki baikit iba ya ka lengkor ka bakhiatam haga jingi mujong pedon pe haga jinglong breu jongi bunsin hi rong ba ukit igi ngasan bre hang neng iba ini mi ikit igi khudikti kano ka jing ka pia kando agi jeng lang kasalang